Ba ha kane ka por pat nga ainguh ïa U Blei ba lyngba kane ka jinghikai kaba ngi kren ha kine ki voice message na ka por sha ka por, haduh mynta ka sngi, nga ainguh ïa U Blei ba nga ïohi shibun ki briew ki sngap bad ki shahshkor bad ki ïoh jingmyntoi. Bad nga da ngeit skhem ba lyngba ka jingduwai ka jong kiba bun bad lyngba ka jingpyrshang kaba rit ka jong nga ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit ngan ïarap ïa phi ha kiba kum kine ki por kiba eh. Namar ngi ïakynduh ïa shibun kiei kiei kiba eh ha ka jingim, ki jingjia kibym poi pyrkhat haba ngi shakri ïa U Blei. Lehse shuwa ïa kaba ngan ïaid ïa kane ka jinghikai, phi ïohi kane kaba ngi ïakynduh mynta ha kane ka ri ka jong ngi, kane ka jingpang khlam kaba wan katne ha ka ri ka jong ngi mynta ka poi ha ka jaka kaba ki briew ki la kulmar, ha ka jaka kaba ka pyrthei ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw, ha kaba ki nongïalam kiba don ha ki level kiba pher bapher ki don ha ka jaka kaba ki don ha ka tension namar kim lah ban pyrkhat kumno ban ïada ïa ka. Ngi la poi ha ka jaka kaba eh, ha kaba ka ri bad ka jaitbynriew, wat hangne hangi ha ka ri Khasi Jaiñtia ngi don ha ka jaka kaba ngim sngewthuh shuh kumno ngin leh. Nga la ïohi na ka Baibl bad nga la pule ïa phi, nga la kren ruh ha kane ka Sunday na kato ka video kaba nga ai hapoh ka YouTube, ha ka jingïadei bad kane ka jing, ma kata ka nemsniew kaba jia ha ka ri ka jong ngi mynta. Nga la pyni ba ka don ka jingkyrmen lada ngi wan phai sha U Blei, lada ki nongïalam jong ngi ki sngewthuh ban phai sha U Blei. Namar balei nga kren ïa kine kiei kiei, ka daw ka dei namar nga kwah ba haba nga kren ïa kane kan wanrah ka jingkylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kan wanrah ka jingkylla ïa ka jingim ka jong ngi ban ngin lah ïa ka ban phai sha U Blei. Bad lyngba kane ka jingkren kaba nga ai sha phi mynta ka sngi ruh kan long ka jingmyntoi ïa phi. Haba ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la pynkylla khyndiat ïa ka kyrteng jong ka, namar ba ka la bun palat kane ka part jong ka, na kata ka daw nga kwah ngan sdang biang ïa kane ka part jong nga na ka part 1, bad nga la kren ïa kane ka part 1 mynta kane ka Monday. Bad nga la ai sha phi kane ka jinghikai kaba nga kylla ïa ka kyrteng ka jong ka khyndiat ha kajuh ka phang, hynrei nga shu pynkylla ïa ka rukom, ïa ka subject jong ka, lane mut ban ong ïa ka kyrteng jong ka. Kata ka dei, nga ai ki jingjia kibym poi pyrkhat haba ngi shakri ïa U Blei. Bad nga la pyni ïa kine ki jingjia kibym poi pyrkhat. Kaba nyngkong eh nga la kren ïa ka jingïakynduh ka jong u Joseph ha la ka jong ka ïing. Bad nga la shim nuksa ba na ka jingim ka jong u Joseph, na ka jingim ka jong u David, ba haba ngi shakri ïa U Blei ngin ïakynduh beit ïa ki jingjia kibym poi pyrkhat. Bad ki jingeh kiba ngin ïakynduh nyngkong eh ka dei na la ka jong ka ïing. Kaba ar nga la kren ïa ki jingïakynduh kibym poi pyrkhat na la ka jaka trei. Bad nga la pyni ïa phi ba naba ngi poi ha ka jaka trei, ki don ka jingpynshoi, ki don ka pressure mo, ka jingbankhia, ka tension kaba bun naba ngi trei ïa ki jingtrei ka jong ngi, la ha kano kano ka jaka trei ka jong ngi. Ngi kum compromise teng teng ïa kiei kiei kibym dei, ngi kum leh lang ïa kiei kiei kibym dei. Bad kaba bud nangta nga la kren ruh ïa ki jingjia kibym poi pyrkhat haba ngi ïakynduh ïa ka jingpang ka jingshitom kaba wan na ka jingim ka jong ngi, wat haba ngi shakri ïa U Blei. Bad nga ngeit nga la pynshai ïa phi, ngan ym kren shuh arsien. Nga ngeit ka la long ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong phi. Kaba bud nangta nga la kren ruh ba ha kane ka voice kaba la dep, kaba mut ha ka voice kaba 225, nga la kren ruh ba ngi ïakynduh ïa kawei pat, kata ka dei ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ki jong ngi. Lada ngi duh noh ïa ki briew kiba donkam, naba ngi duh noh ïa ki briew kiba, mo, kiba long ka jingkyrshan ïa ka ïing ka sem, lada ngi duh noh ïa ki briew kiba ïeng ha ka kam ka jong U Blei, teng teng ngi phylla bad ngi lyngngoh balei, balei ki leit noh na kane ka pyrthei. Bad teng teng don ki briew kiba ong u shim U Blei, don ki briew kiba ong ka don ka jingïaleh jong u Soitan, don kiba ong ba u leh na lade. Bad ngi wanrah ïa ki rukom ai jingmut lane ki comments jong ngi kiba pher bapher. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, nga la dep pyni ïa phi na ka Baibl ba ngin ym dei ban kren kulmar ïa kane ka jingjia namar phim tip lut ïa ka jingïap. Namar ym pat ju don uba ïap bad uba wan biang sha pyrthei. Na kata ka daw, uba lah ban batai ïa ngi dei tang U Jisu Khrist, namar dei ma u ba mad ïa ka jingïap ka jingïap ruh kaba kordit, ka jingïap kaba lehraiñ, ka jingjia, ka jingïap lehse kaba ngi lah ban ong ka jingïap kaba ki Jiw haduh mynta kim lah pdiang ba uta u Messiah un shah ïap kumto, kim lah pdiang ïa kata. Tang U Jisu ba sngewthuh ba u la ïap ka jingïap kaba lehraiñ, bad u la poi sha ka jingïap, bad u la mihpat na ka jingtep. Bad tang ma u ba sngewthuh ïa ka jingïap. Na kata ka daw nga la pyni ïa phi ba ki jia ki briew ha ka Baibl, tang ngin ym kren kat shaba lap ba ïoh ka pynmong ïa ki briew bad ka pynduh mynsiem ïa ki briew ba kin ym lah ban shakri ïa U Blei. Mynta ka sngi nga kwah ngan hikai biang ïa kine ki jingjia ki bym poi pyrkhat haba ngi shakri ïa U Blei. Ha kane ka Voice kaba 226, nga kwah ngan wanrah biang ïa kane ka jinghikai namar dang don sa katto katne. Lehse ngam ong sa tang katto katne, ki dang don shibun bah kiba ngin ïakynduh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka jingim. Bad ngan pyni ïa phi kawei kaba kham shai mynta ka sngi ka dei, lehse ngan ïalam ïa phi tang na kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka dei haba wan jia kynsan ki thma ha ka jingim ka jong ngi. Ynda haba ngi don ki thma ha ka ïing ka sem, ki thma ha ka jingshakri, ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa U Blei, ngan shu ong beit kumne, phin ym lah kiar na ki thma jong ka jingim. Kan wan ka thma, bad ki thma kiba bun ngin ïakynduh. Ngi im ha ki sngi kiba ka thma ka jur mynta. Ka thma jingpang ka dei kawei, ka thma, mo, kine ki nemsniew la dei ka thma ïa ngi. Ka thma drugs kaba jia ha ki ïing ki sem mynta, ha kaba ki briew ki ngop ha ka drugs, ka jingbuaid, ki kam thala, kam sniew baroh, ki dei ka thma ïa ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan wanrah na ka Testament kaba rim. Wat la nga la ju kren bunsien bunsien ïa kane ka jingjia, hynrei namar ba nga ïohi na ka Baibl ba kane ka jia kynsan, nga ïohi ba kane ka jia khlem poi pyrkhat. Ka wan ka thma kynsan ha kane ka jaitbynriew bad kim tip shuh kumno ban leh. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ïa phi. Ba lada ka jia kynsan ka thma ha ka jingim ka jong phi, kumno phin leh? Namar nga ïohi na ka Baibl ha kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit biang ïa kane ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Da kaba ngi shim na kane ka kitab kaba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 20. Ngin ïa pule na kane ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba nyngkong. Phi, kane ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba nyngkong, ka kren shaphang kane ka jingjia, to ngin ïa pule na kane ka Baibl. Ka la jia hadien kane ba ki khun Moab, ki khun Ammon, bad ryngkat bad ki katto katne na ki nong Ammon ki la wan ban ïaleh thma ïa u Jehoshaphat. Don kiba la wan ïathuh ïa u Jehoshaphat, ki ong, la wan u paidbah bakhraw ban ïaleh ïa me na sha shiliang ka duriaw, na Syria keiñ, bad ha khmih ki don ha Hasason Tamar, kaba long ka En-gedi. Bad u Jehoshaphat u la sheptieng, u la aiti lade ban wad ïa U Trai. U la pynbna ïa ka jingshah jingit ha ka Judah baroh, bad ka Judah ki la ïalum lang ban wad ïa ka jingïarap na U Trai na ki shnong Judah baroh keiñ. Ki la wan ban wad ïa U Trai. Phi, ngan batai ïa phi khyndiat lane ngan pynshai ïa phi khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Uei u Jehoshaphat? U dei uba mih na ka jaitbynriew aïu? U long, u dei u briew ba kumno, u don ha kano ka position? Khnang ba kan ïarap ïa phi ba lada phi ïakynduh thma ha ka jingim, kumba ïakynduh une u briew, ba kumba une u briew u leh, bad kumba U Blei u pynlong ïa kane ka thma, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ïoh jinghikai shibun. Kaba nyngkong eh ngan shu pyni ïa phi ba u Jehoshaphat u dei u syiem jong ka jaitbynriew Judah. Ha ka Baibl, ha ka jaitbynriew Israel ki don ar rukom kiba long syiem, lane ar bynta, ar hima. Kiwei u dei uba long syiem ha ka jaitbynriew Israel, kiwei pat ki long syiem ha ka jaitbynriew Judah. Bad ïa kane ka jingthoh la thoh ba une u Jehoshaphat u dei u syiem jong ka jaitbynriew Judah. Bad lada phi pule ïa une u Jehoshaphat haba u synshar, mo, u dei u syiem Jehoshaphat, u dei uba synshar hapoh Israel. Bad u dei u briew uba mih na kane ka jaitbynriew Judah. Phi, ka jaitbynriew Judah, Judah ka mut praise, kaba mut, haba ong Judah ka mut ka jingïaroh. Nga lah ban ong ba U Blei haba u buh ïa une u Jehoshaphat, bad haba u buh ïa kane ka jaitbynriew Judah, u khlem buh ïa ka ban ïaleh thma nyngkong. U buh ïa kane ka jaitbynriew namar ka ktien Juda ka mut ban ïaroh ban mane U Blei. Nga ngeit u buh ïa kane ka jaitbynriew ba kan ïaroh bad ba kan pynkhraw ïa U Blei man la ka por. Bad shisha lada phin pule ka jaitbynriew Israel, kino kino ki briew kiba mih na ka jaitbynriew Juda ki dei ki briew kiba pynsngewbha ïa U Blei kham bun. Bad une u Jehoshaphat u don ha ka ri kaba rit ha ka jingshisha, bad u dei u briew bym da lah eh ban ïaleh thma. Bad phi pule na ka Baibl, une u briew u dei uba suk, uba kmen, uba im ka jingim kaba kham biang na kiwei pat ki syiem. U dei u briew uba kham shakri Blei, lehse lah ban ong, na kiwei pat ki syiem. Phi, kata ka dei kaba nga mut ban ong, ynda hap ba phi shakri bha ïa U Blei, phin ïohi teng teng, phi pyrkhat beit ba U Blei un isynei ïa phi, un ïalam ïa phi da ba suk. Hynrei wat leh klet, u Jehoshaphat wat lada u ïaid bad U Blei, ka don ka thma kaba wan jia kynsan ïa u ha kawei ka sngi. Wan kynsan, ong ka Baibl, la wan ïathuh ïa u Jehoshaphat, ki ong, la wan kynsan u paidbah uba khraw ban ïaleh ïa me. Phi i, ngan ym kren lut ïa kane, namar ngan ym kren ïa kane ka thma. Hynrei ngan shu pyni ïa phi nangne khnang ba phin lah ïa ka ban ïoh jingmyntoi. Balei U Blei u shah? Balei ka jia ka thma ïa u Jehoshaphat bad ïa kane ka jaitbynriew ka jong u? Kaei ka daw? Phi, haba wan ki thma kiba kynsan, kiba kyndit, dei ban don ka plan ka jong U Blei lyndet, dei ban don ka thma lyndet jong ka. Ngan wanrah ïa phi ha kane ka por, namar ngan ym kren jrong ïa kane kaba, lehse ngan ym da kren ïa kane ka jingjia, namar ngan shu pyni ïa phi ïa ka daw balei ka jia ka thma. Phi i, ynda haba ka jia ka thma ha kane ka jaitbynriew, ha kane kaba nga pule ïa phi na kane ka kitab Chronicle kaba 2, ka lynnong kaba 20, ngan pyni ïa phi ïa ki daw balei ka jia ka thma ïa kane ka jaitbynriew. Kaba nyngkong eh nga ïohi haba nga pule ïa kane ka Baibl ka dei ba U Blei u ïohi ïa u Jehoshaphat kham kyrpang ïa une u nongïalam. Kawei ka jingduna kaba u don ha u. Bad kata ka dei kaba ju don ha ka jingim jong ngi ruh. Bad haba wan jia kane ka thma, U Blei u shah ïa kane ka thma ban weng na une u briew ïa kane kawei ka jinglong kaba don ha u. Bad kata ka dei ka jingsheptieng. Namar phin da pule ïa kane ka Baibl, ka ktien jong U Blei ka kren shai na ka kitab Chronicle kaba 2, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 3, ba haba wan jia ka thma, wat lada une u briew u wad ïa U Blei, hynrei phi pule na ka Baibl ka ong u Jehoshaphat u la sheptieng. Phi, ka jingsheptieng, ka fear ha ka jingim ka jong ngi, ka dei kaba ngim lah kiar na uwei pa uwei u briew. Shynrang ne kynthei, uba long Khristan ne u bym long, uba shakri Blei ne u bym shakri Blei, ka jingsheptieng ka dei ka atiar kaba sniew palat kaba u Soitan u ïoh ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong ngi. Lada phi pynleit jingmut bha ïa kane ka jingkren kan ïarap ïa phi. Phi tip, lada ngi jop ïa kane kawei ka jinglong, bad kata ka dei lada ngi jop ïa ka jingsheptieng, lah ban ong noh ngi la jop kham bun ha ka jingim ka jong ngi. Namar nga ïohi ba U Blei uba ngi shakri, ym don ba lah ïa u, namar U Blei u dei u bym sheptieng. Bad haba u khot ïa ki briew ba kin shakri ïa U Blei, u kwah shuwa ïa ka ban deal bad kane ka fear, bad kane ka jingsheptieng. U kwah ban ïatrei shuwa bad u briew, ban weng na une u briew ïa ka jingsheptieng. Bad phi ïohi ba ka jingsheptieng ka attack lane ka ktah nyngkong ka ïaleh ïa u Jehoshaphat marsyn ïohsngew ba ka wan ka thma. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba u Jehoshaphat u la sheptieng, u wad ïa U Trai. Phi, ka jingsheptieng, kane ka jingsheptieng ka don ha une u briew. Bad U Blei u kwah ban deal ïa kane ba kane ka jaitbynriew ryngkat bad u Jehoshaphat, ba U Blei um nym leh ei ei katba un ym lah, um pat lah ban weng ïa ka jingsheptieng. Ngan shu kren shuwa shadien khyndiat, lada phi pule ynda ba ki poi ha jingïaseng, ynda haba ki leit lut sha jingïaseng, phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei u wan hangne, ynda phi pule, to ngan pule na ka dkhot kaba katno, to ngin ïa pule na ka dkhot kaba 15, ka ong kine ki ktien. Bad u la ong, to shahshkor phi ki Juda baroh bad phi kiba shong ha Jerusalem, me u Syiem ba Jehoshaphat. Phi, u da shim kyrpang ïa ka kyrteng ka jong u, u ong, me u Jehoshaphat, kumne u ong U Trai, Wat sheptieng lymne khaw eit namar une u paidbah uba khraw. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ba ngan pyni phi ba U Blei ynda haba u khot ïa une u briew ba hadien ba u la wad ïa U Blei, hadien ba u la shakri ïa U Blei, hadien ba u ïohi ïa kane ka thma, kaba nyngkong tam kaba U Blei u kwah ban weng na u Jehoshaphat bad na ka jaitbynriew Judah, ka dei ba U Blei u kwah ïa kaban weng ïa ka jingsheptieng. Nga kwah ba phin ïoh bha ïa kata ka jingim ka jong phi. Lada phi lah ban ïaid bad U Blei, ba lada phi lah ban jop ïa kane ka jingsheptieng ïa ka jingim, nga lah ngan ong ka jingïaid lynti jong phi kan dei beit kaba khraw. Phin don jingngeit bad U Blei. Phin lah phin ïaid shakhmat ha ka jingïaid lynti, ba wat lada ka jia kaei kaei ka jingim phin jop beit lada phi lah ban jop ïa ka jingsheptieng. Phi ïohi hangne ba kaba nyngkong tam nga kren hangne ka dei balei ka jia ka thma. Nga nud ban ong U Blei u shah ïa kane ka thma ha u Jehoshaphat ba kan jia. Ka daw kaba nyngkong eh ka dei ban weng ïa ka jingsheptieng na ka jingim ka jong. Da peit bha ba phi ïakynduh ïa ka jingjia kaba ym poi pyrkhat. Peit bha ba i wan jia ki thma kiba bun rukom ha ka jingim jong phi. Ka don ka jingsheptieng ka bun ïa leh, bad ba ka don ka jingsheptieng, U Blei u pynjia khnang ban weng ïa ka jingsheptieng na ka jingim ka jong phi. Nga shait lap ïa kane kawei. Lehse kane kan pynshai ruh ïa phi khyndiat. Nga shait lap ïa kane kawei ba u briew ba tlot ha kato ka liang U Blei pynïakynduh bad kato ka liang. U briew ba tlot ha kato ka liang U Blei pynïakynduh bad kato ka liang. Nga ïohi mynshuwa ka por ba nga dang sdang namar nga dei u briew u bym lah shah, nga don ka jingbitar, ka don ka jinglong kaba, mo, kaba bitar bieit, ka jinglong bitar, ka jingdom, ka jingkhongkhong, ka jingbitar. Bad ynda haba nga don ïa ka jinglong kumba katto katne snem, nga ïakynduh beit tang ïa ki jingjia kiba pynbitar ïa ki jingïakynduh, kiba pynkhih ïa ki jingbitar bad teng teng nga fail hangne, teng teng nga kum kren kaba bakla, teng teng nga kum leh kaba bakla. Bad nga ïohi hadien ba nga pyrkhat balei Trai, me ïohi ba nga dei u briew ba bitar, me ïalam ïa nga ha ki jaka kiba ngan kum bitar. Nga kylli kata man la ka por ha ka jingim, hynrei nga ïohi U Blei u da ïalam khnang ha kato ka jaka kaba ngi don ha ka jingtlot ban pynlong ïa ba ngin jop ïa kato ka jingbitar. Kata ka dei ka nongrim na ka Baibl, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Phi ïohi hangne balei ka jia ka thma ïa u Jehoshaphat, kaba nyngkong eh ka dei ba un weng ïa ka jingsheptieng. Dang U Blei uba tip ba ïa u Jehoshaphat u tip ma u, u tip ïa ka dohnud, u tip ïa ka jinglong jong u ba u don ka jingsheptieng. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka jia ka thma ha ka jingim ka jong phi, U Blei u kwah ba ka thma kan long ka blessing ïa phi, da kaba un pynlong ïa phi ba phin jop ïa ka jingsheptieng ha ka jingim. Kata ka dei kaba nyngkong tam. Phi ïohi mynta ba jia kane ka jingpang katne ha ka pyrthei. Kane ka jingpang ngan ong kumne ïa phi. Ka dei kawei na ki flu kiba sniew. Ka dei ka kynja jingpang flu kaba kham sniew. Lehse kaba nga lah ngan ong ynda jia ka jingpang flu, naduh ba ngi dang khynnah ma ngi haduh mynta, nga kwah phin kynmaw ruh ïa kata. Naduh ba ngi dang khynnah ma ngi haduh mynta, ba wan ka flu kaba jur, ka shait wan kum ha kine ki bnai ba shit kumne. Ynda ka change kane ka season, ynda ki kylla ka mariang, ynda ki la mih kito ki syntiew, ki dieng, ki siej, kiba mih kito kiba her, kiba pum pum. Ngan ïathuh ïa phi, ki briew ki ïoh ka jingbaïong khlieh, ki ïoh ka jingshit, ki ïoh ka jrong. Bad ki don kiba ïoh ïa ka jingpang shit kiba kham jur, don kiba ïap, kham bun ki ïap ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, na kata ka daw, lada phi shu shim ïa kane ka jingpang ba ka dei kawei na ki flu kiba kham sniew kiba jia ha ka pyrthei. Namar kane ka pyrthei ka la kham sniew, namar ka, mo, ka mariang ka la kham sniew, ka rukom im ki briew ka la kham sniew, sa ki briew ki la kham sniew, kine ki sngi ka la sniew lut na dong sha dong. Na kata ka daw ynda ka wan kane ka jingpang, ngi ïohi ba ka la pynsniew, ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, bad phi ïohi ka ktah ïa ka sorkar, ka ktah ïa ki nongïalam. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda hadien ba ka wan jia kynsan kane ruh, kaba nyngkong kaba ktah ngi ka dei ka jingsheptieng. Ba lada phin shu shim ïa kane ba ka dei da kawei pat ka flu kaba kham sniew, ban shu kham pynkyrpang ïa lade, ban kohnguh, ban dih da kwai, ban sumar, ban pynbha ïa lade, bam bha. Kata ka dei kaba ngi ju leh, ngi ju leh ïa kata, ngi ju leh ïa kata. Mo, ynda ngi synriah, ngi synriah naduh dang khynnah ruh ngi shah mai ïing sem ba ngin ym dei ban synriah, ngi dei ban tap ïa ka shyntur ka jong ngi, ba ngin ym dei ban synriah ba bam ba dih. Namar ngi tip ba ka mih ki virus, ka mih ki khñiang jingpang, ki don ki bacteria kiba jia. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane kam dei kaba thymmai, hynrei mynta ngi, ka kham sniew, ka kham heh, ka kham heh ka daw ka dei namar ba ngi tieng palat. Ngi la pynheh ïa ka, ka la wan ka jingtieng. Phi, une u khynnah ba wan mareh, u Jehoshaphat u ïathuh u ong, don haduh kumba ar kynhun, lai kynhun kiba wan ïaleh. Phi, kata ka jingïohsngew ïa kita kiei kiei ka pynkhlaiñ mar ïa u Jehoshaphat namar u don jingsheptieng. Phi tip ne em, hangne U Blei, nga ïohi, u deal ïa ki briew da ïa u Jehoshaphat, nga mut ban ong, U Blei u kwah shuwa ïa kaban weng ïa ka jingsheptieng. Lada phi ïoh ïa kane ka ktien kan kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Lada phi jop ïa ka jingsheptieng phin ym lei lei kaei kaei ruh. Kaba ar, sngap ba ngan pyni ïa phi. Nga la pule bha ïa kane ka lynnong, sa pule ma phi. Lada phi pule nangne ka Baibl ka ong, u Jehoshaphat u pynbna, mo, u pynbna, ka Baibl ka ong, u lum lang ïa ki khun Israel, u pynbna ka jingshah jingit ïa ka jaitbynriew Judah baroh kawei. Bad u hukum ïa ki ba kin leh aïu, u hukum ïa ki. U hukum ïa ki ba kin leit sha jingïaseng. Lada phi pule nangne dkhot ba 13 ka ong, ki Judah baroh ki la ïeng ha khmat U Trai lem bad ki khun barit jong ki, ki tnga jong ki, ki khun jong ki de. Mo, u pynbna ba kin leit jingïaseng. Sha ngan ong ïa phi, balei ki wan jia ki thma, ngan ong ïa phi, dei ba U Blei u pynkhih ïa ki briew ba kin leit ban shakri ïa U Blei. Nga kwah ngan pyni ïa phi kata, phi, lehse ha kane ka por, ki Judah, kine ki jaitbynriew Judah ka la suk palat shu ïarwai, shu ïarwai, shu shong sah ha ïing, mo, shu ïoh ka ïing kaba suk, ka jingim kaba suk, bad ym da don eh uba wad Blei, ym da don shuh ba leit jingïaseng. Bad ngan ïathuh phi, da jia kane ka thma, wat u Jehoshaphat ruh u kyndit, nangta da kum u nongïalam u pynbna ba baroh khoit dei ban shah jingit, donkam ban leit sha jingïaseng, ai nguh ïa U Blei. Wat naduh ki khun rit ruh ki hap leit jingïaseng. Kata ka dei kaba bha na ka thma. Phi ïohi ba ki wan kynsan ki thma ka jingim. Ngan ïathuh ïa phi, ka pynkhih ïa ki briew ba kin wad ïa U Blei. Ka pynkhih ïa ki briew ba kin duwai. Ka pynkhih ïa ki briew ba kin sdang ïa ka ban phah duwai, ban wad ïa ki briew jong U Blei, ban leit jingïaseng, ban ïakyrkieh, ynda la khang ïa ka jingïaseng, baroh baroh ïa kwah leit jingïaseng. Kata ka dei kaba jia, ynda jia ki thma kiba bun ha ka jingim. Kata ka dei kaba mih, kaba long positive, kaba bha nangta ka dei ba U Blei u pynkhih ïa ki briew ba kin leit sha jingïaseng. Ngam lah ban mutdur ba ka jaitbynriew Judah baroh kawei ka ïoh da ka order na ka government. Ym dei ban shong ha ïing, dei ban leit jingïaseng. Oh, nga kwah ba ngan ïohi kaba kum kata ha ka ri ka jong ngi. Ba lada ngi jia kine ki jingeh katne kiba wan jia kynsan ha ka ri ka jong ngi, ba lada baroh ngin khih pynban ïa ka ban leit sha jingïaseng, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, phin ïohi U Blei u shem sngewbha ïa kata, u lah ban leh da kumno kumno ruh U Blei lada ki briew ki wad ïa ka jingïaseng. Lada ki wad ïa U Blei, ki shah jingit, ki wad da ka dohnud baroh ban phai sha U Blei. Nga sngewtynnat baroh shi katta lehse ki leit jingïaseng tang kiba heh, hynrei ynda jia ka thma leit jingïaseng naduh ki khun barit jong ki, ong ka Baibl. Ki tnga jong ki ruh, balei ka da buh kumta? Ki tnga, ki khun barit, ki khun jong ki, ka da ong kumta. Balei ka ong kumta ka Baibl? Namar ba ha ka jaitbynriew Judah, ka jaitbynriew Israel, ki kynthei kim ju kham leit sha temple. Ki khun barit kim ju leit namar ba wit. Ngan ïathuh ïa phi, kiba leit dei tang ki rangbah, dei tang katto katne kiba khie kheiñ ba ki dei ki riewdon burom. Leit jingïaseng, hynrei ynda jia ka thma, u Jehoshaphat u pynbna ba dei baroh rah lut sha jingïaseng, kaba rah bilor dud rah sha jingïaseng, kaba rah ja rah song ja sha jingïaseng, lam ïalam lut. Namar ha kane ka por ym don shuh da kawei pat ka lad, ym lah shuh da kawei pat, dei sa tang U Blei. Phi, kata ka dei ka daw balei jia ka thma. U Blei u shah ba kan jia kane ka thma ban pynkhih ïa ki briew ba kin shakri ïa U Blei. Kata ka dei ka point kaba ar. Kaba lai ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Phi, phin da pule nangne na ka dkhot kaba 15 jong ka lynnong kaba 20. U Blei u ong kumne, to shahshkor phi ki Judah baroh bad phi kiba shong ha Jerusalem, bad me u Syiem Jehoshaphat, kumne u ong U Trai ïa phi, wat sheptieng mynne, wat khaw ei, namar une u paidbah uba khraw. Sngap u ong kane ka ktien. Namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka dei ka jong U Blei. Phi, hangta ruh phin lap ba U Blei u pynjia khnang ïa ki thma ka jingim. Ba un tip ba ka thma kam dei ka jong Jehoshaphat. Lehse mar syn sdang ki la pyrkhat beit kumno ngin leh thma, kano rukom, kano ngut ki shipai ngi don. Sei lut ki atiar baroh khoit, nangta ai training lut ïa ki briew baroh khoit ban ïaleh. Bad phin ïohi ngi pyrshang da ka bor da jong, ngi pyrshang ïa kane, ngi pyrshang da katai, nga shait i comic ïa kane. Ha ka pyrthei jong ngi mynta ruh pyrshang, pyrshang lut baroh, la ïa pyrshang ban ïaleh, ïa deng mask, ïaleh sanitizer, ïaleh kata, ïaleh kata, pyrshang bam bha, ïaleh kata. Ngam kren beiñ de, kata ka dei kaba dei, ngam ong ruh barabor ha ki jingkren jong nga, ngam ong kohnguh ïa kiei ki jingpynïaid. Hynrei phin leh aïu lada phi pyrshang? Phin leh aïu lada phi pyrshang, lada phim tip ba U Blei u ong ïa u Jehoshaphat, Jehoshaphat, wat leit pat wad tiar thma, wat leit pat wad ei ei ruh em. Kaba donkam ka dei wad shuwa ïa nga kaba ar, lada me wad ïa nga, nga kwah ngan ong ïa me, ka thma kam dei ka jong me, ka dei ka jong nga. Phin ïoh ne kat une U Blei uba khraw, U Blei uba tip ïa la ki jong ki langbrot. Ba ka langbrot kam lah leit ïaleh thma, dei u nongap langbrot uba ïaleh. Kynmaw U Blei jong ngi dei u nongap langbrot uba shisha. Ngi shu ïa pule ïa ka Salm kaba 23 ba ong, Trai u long u nongap langbrot jong ngi. Wat leit klet ïa kata. U Blei u nongap langbrot. Lada ngi ïaid ha ka them jong ka sngi ka jingïap, ngin ym tieng ïa kaba sniew. Ngi don ïa u nongap langbrot uba shisha, hynrei barabor ngi ïakhun palat ma ngi. O, ngi mut beit ban leit ïaleh thma, ngi mut beit ban ïakhun, ban ïasiat, ban ïapynïap, ban ïa, ma ngan ïathuh ïa phi, phim lah. Lai ki jaitbynriew ki wan ïaleh ïa u Jehoshaphat. Hangne u Jehoshaphat u tip shai ba ym lah, U Blei u da buh khnang ïa kane. Lada U Blei u buh ïa ka thma kaba ki dang lah, kin dang leit, da u buh ka jaka kaba kim lah. Balei? Ba kim lah, ba kin dup tip ba ka thma kam dei ka jong ki, ka dei ka jong U Blei. Haba U Blei u ong ka thma ka dei ka jong phi, ka dei ka jong nga, kaba mut lada phi nang ban ïohi ïa kata, balei phi khuslai kum ki briew kiba la shakri ïa U Trai? Ai kane kaba jia mynta ka pyrthei kam dei ka jong nga jong phi. Ngin ïaleh aïu ma ngi ïa kane? Phin leh aïu ïa kane ka virus? Kaba sah ka dei lada phi ai ha U Blei, U Blei u lah ha ka shi minit ban pyndam ïa ka. Hynrei kaba sniew mynta ka dei ba wat ki briew kiba shakri Blei, wat ki briew kiba tip ïa U Blei, ngi khlem da shaniah lut ha U Blei. Ngi pyrshang ïa ki ban shaniah la ka jong ka jinglah. Ngi pyrshang ïa ki ban shaniah ha ka jingnang jong ngi, ha ka jingtip jong ngi, ha ka jingsngewthuh jong ngi. Ngi ïa wad ïa ka jingtip, ngi ïa wad ïa ka jingtip ban leh aïu, ba ngin tip ngin ïaleh kumno, kin leh sa kumno, kan long sa kumno. Bad katba nang tip kata nang tieng. Hynrei lada phi tip ïa kane kawei ka jingshisha, ba U Blei u wan khnang hangne ban paw ha u Jehoshaphat, ban kren da kane ka ktien kaba shai kdar, kaba da shai kdar, u ong, Jehoshaphat, wat nym sheptieng. Namar ka thma kam dei ka jong me, ka thma ka dei ka jong nga. Phi, u phai ki ban ïaleh, donkam ban leh. Hynrei ka jingïaleh ka dei kaba u ong ïa kine ki ktien, u ong, shu buh beit ïa lade, pynbeit ïa lade, ïeng thik, wat khie jingmut. Ong, khmih ka jingpynim ka jong U Trai. Phin da pule hangne u ong, wat sheptieng lane wat khawieit. Phi, kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw balei ka jia ka thma ka jingim ka jong u Jehoshaphat? Kaba nyngkong ka dei ban weng ïa ka jingsheptieng na u. Kaba ar, ban pynkhih ïa ki ba kin dei ban shakri ïa U Blei. Kaba lai, ki dei ban tip ba ka thma kam dei ka jong ki. Ka thma ka dei ka jong U Trai. Katno nga angnud, katno nga duwai, katno nga sliang, haduh mynta nga angnud ïa kane. Ba ki briew jong ngi, to ngin ym ïa long lang kumba long lang ka pyrthei baroh kawei. Ngi dei ka jaitbynriew kaba sheptieng Blei. Ngi dei ka jaitbynriew kaba tip ïa U Blei. Ngi dei ka jaitbynriew kaba ngi tip shai. Shah ngan shu kren khyndiat ïa ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi. Naduh ba sdang haduh mynta ka sngi, ym dei mano mano ruh ba ïada ïa ka ri ka jong ngi. Da tip shai kane, baroh phi kiba ïohsngew ngan ïathuh ïa kane. Nga ïakren ïa kane da ka jingpynkynduh jong U Blei, nga kren ïa kane da ka jing, mo, nga da don ka jingktah ïa nga haba nga kren ïa kane. Naduh ba sdang haduh mynta ka sngi, shah ngan ong ïa phi, naduh ba ngi tip ïa ka jaitbynriew la jong, namar ngim dei ka jaitbynriew kaba biang jingthoh nangno ngi wan shano ngi leit. Hynrei naduh ba ngi tip ïa ka pateng pateng jong ngi kaba mynshuwa, mano ba phah ïa ki missionary sha Sohra ha ka por ba ka pyrthei ka don ha ka jingdum? Mano ba hikai ïa ngi ïa ki alphabet? Mano ba wanrah ha ngi ba ngin tip ïa ka jingpynim? Kumno U Blei u ïada ïa ka ri ka jong ngi naduh ba sdang haduh mynta ka sngi? Ha kano ka rukom, mano ba lah ban kop ban ong ba dei ma ngi, ba dei uta, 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 em? Nga kwah ngan ong ïa phi, ka ri ka jong ngi ka dei kaba ym lah ban mutdur. Kaba ngan ong beit ïa phi, hapdeng jong ka ri India baroh kawei, ngi long tang i pngit iba rit eh. Bad ym don meaning ïa ngi. Ym don ruh ba da pyrkhat than ïa ngi, wat leit mut ba ngi, ba don ba pyrkhat ïa ngi, em. Ym don ba da pyrkhat. Wat leit mut ba don nongïalam ba mih ba ïada ïa ngi, ym don, ym don mano mano ruh. Sha ngan kren ïa kane da ka jingpynkynduh, bad kane ka dei kaba ktah ïa ka dohnud jong nga ba nga kren. Sha ngan ong ïa phi, naduh ba sdang haduh mynta ka sngi, dei tang ka jingisynei ka jong U Blei ïa ka ri ka jong ngi. Dei tang ka jingisynei jong U Blei. Phi tip nga kren ïa kane da ka jingjaw mat. Ba dei tang ka jingisynei jong U Blei bym shym la bam duh noh ïa ngi kumba ong u Jeremiah, ka Jingrwai Sngewsynei. Dei tang ka jingisynei jong U Blei. Nga kwah ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane. ne phi dei kiba don ha ka leadership, ne phi dei ki riew paidbah, ne phi dei kiba kumno kumno, phi long Khristan ne phim long ruh, nga kwah ngan ong ïa kane, dei tang ka jingisynei jong U Blei ïa ka ri ka jong ngi ba ngi long kumne kumba ngi long. Bym don ba nud ban kop ïa kane. Nga la ïohi la shet kylla ïa ngi da ki nongïalam kiba bun, la shet kylla ïa ngi da ki briew kiba bun. Naduh ba sdang haduh mynta ka sngi ka don tang ka jingshet kylla, ka don tang ka jingshah shukor suda. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngi dang long kumne kumba ngi long, ngi dang ïoh jingsuk haduh mynta ka sngi. Ngi dang ïohi katne ka jinglong ka ri ka jong ngi, ka daw ka dei ba dei U Blei, hynrei kaba sngewsih eh mynta ka dei ba haduh mynta ka sngi ngi kynriah na U Blei bad ngi pyrkhat ba ngi lah. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tip ba kine kiba jia baroh ïa ngi mynta kam dei balei balei ruh. Ka daw baroh ka dei ba ngi kynriah na U Blei. Ba lada ka jaitbynriew jong ngi kan tip ba ka thma kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Blei, ba lada ngin nang ban shu shaniah beit ïa ka jingisynei ka jong U Blei, bad ban duwai, ban wad ïa U Blei, bad ban khmih sha ka jingpynim ka jong U Trai kumba la ong u Jehoshaphat. Ym pat lei lei ïa ka ri ka jong ngi. Hynrei kaba nga sngewsih mynta ka dei ba katba nang shai, katba nang stad, ngi lyndet na U Blei. Bad ngi pyrshang ban ïeng ha la ka jong ka jinglah bad ha la ka jong ki kjat jong ka jingsngew kumba ngi lah. Ngi pyrshang ban ïabud bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba stad. Bad ngi pyrshang ïa ka ban ïabud bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba len Blei ruh. Bad ngi pyrshang ïa ka ban ïabud tneng wat ïa ka rukom im ruh. Ha kaba ngi pyrshang ïa ka ban leh kiei kiei kiba pyrshah bad U Blei. Bad ïa hangta ka jingbitar jong U Blei ka wan. U shah ïa ki thma kiba bun ba kin jia. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ai ba kane ka jinghikai kaba nga kren ïa phi, nga kren da ka dohnud. Phim tip balei ka jia ka thma ka jingim jong Jehoshaphat. Nga la pyni ïa phi ba kaba lai ka dei ba ngin tip ba ka thma kam dei ka jong ngi. Ka thma ka dei ka jong U Trai. Nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin sngap ai kane kaba nga kren. Namar lada phi tip ïa kane, kane ka long ka jingmyntoi ïa phi. Kaba bud nangta, balei ka jia ka thma ïa kane ka jaitbynriew, ngan pyni ïa phi sa kumba ar lai tylli ki points. Phi, balei ka jia ka thma ïa u Jehoshaphat? Nga la pyni ïa phi ba kaba nyngkong U Blei u kwah ban weng ïa ka jingsheptieng. Kaba ar U Blei u kwah ban pynkhih ïa ki briew ba kin shakri ïa U Blei. Kaba lai U Blei u kwah ban pyni ba ka thma kam dei ka jong u Jehoshaphat, ka thma ka dei ka jong U Blei. Kaba saw, nga kwah ngan pyni ïa phi, U Blei u kwah ban hikai ïa ka secret jong ka bor jong ka jingmane ba shisha ïa U Blei. Lada phin pule ïa kane ka jingjia, U Blei u phah ïa u Jehoshaphat ba un pynkhreh ïa ka praise and worship kaba shisha ïa U Blei. Nga ïa kane nga ju sngewtynnat ban pyrkhat. Lada phi pule ka lynnong kaba 20, 2 Chronicle lynnong ba 20, dkhot ba 18 shaneng. To ngan pule khyndiat, ka ong kumne. Bad u Jehoshaphat u la pyndem ïa la ka khlieh bad ïa la ka khmat sha ka khyndew. Bad ki Juda bad ki nong Jerusalem baroh ki la hap dem ha khmat U Trai. Nga kwah phin map bha ïa kane ka ktien. Ki la ïa mane ïa U Trai. Bad ki Lebi kiba na ki khun ki Kohat bad kiba na ki khun ki Korah ki la ïeng joit ban ïaroh ïa U Trai U Blei ki Israel da ka ktien kaba jam eh. Phi, hangne phin lap ba hapdeng jong ka thma, U Blei u pynlong ïa u Jehoshaphat ba un hap ban worship ïa U Blei. Bad haba la mane u nongïalam, mo, haba ki nongïalam ki sngewthuh ïa ka dor bad ïa ka bor, ïa ka buit barieh jong ka jingmane, phin lap ka ktah ka ïalam lang lane ka affect ïa ki nongshong shnong. Phi lap hangne ba ka jingmane Blei kaba shisha ka sdang nangne. Mutdur te u Jehoshaphat u mane dem la ka khlieh sha ka khyndew. Ki jaitbynriew Juda bad Jerusalem baroh ki mane U Blei. Phi, kata ka dei ka jingmane Blei, ka true worship, ka jingmane Blei kaba shisha ka dei ba phi nang ban mane ïa U Blei wat ha ka pdeng jong ka thma. Ym dei ba phi mane ïa U Blei ha ka por ba phi la leh style, phi la riam style, phi leit jingïaseng bad nangta de ba ki ïaid beit, nangta phi koit phi khiah, nangta ba phi biang ba ym don jingeh, ba phi mane ïa U Trai. Kata kam dei ka jingmane kaba shisha. Ka jingmane kaba shisha kaba U Blei u kwah na ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ngin nang ban mane ïa U Blei hapdeng jong kaba kum kane ka jingjia. Phi lap hangne ba U Blei u wad ïa ka jingmane kaba shisha. U hikai ïa ka jaitbynriew Juda ba kin tip ba u la jied ïa kane ka jaitbynriew kaba mut praise, kaba mut, ngan shu ong beit, kaba mut mane, kaba mut ba kane ka jaitbynriew ka dei ban shu mane. Bad hangne u kwah ban hikai ïa kane ka jaitbynriew ba ka dei ban shu mane ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi ba lada ka jaitbynriew jong ngi, nga sngew lyngngoh ba ngi khang pynban ïa ki briew ba kin shakri ïa U Blei. Ha ka jingshisha ka la dei ka por ïa ngi ka jaitbynriew kaba hangne ngi sngewthuh ïa U Blei. Ka la dei ka por ban ong to ngin ïa ïeng, ngin ïa leit jingïaseng, ngin ïa mane ïa U Blei kum ha kane ka por. Ngin wad ïa U Blei, lada ka dei ba ngin mane ïa U Blei dei kum ha kane ka por. Bad phi ïohi hangne U Blei u hikai ïa kane ka jaitbynriew ba kan mane. Ki sngewthuh ïa ka dor jong ka jingmane. Mutdur kum ha kane ka por nga tharai kito ki nongshun kiba ïeng nangta na jrong ba sdang ban wan ban hiar thma, ki lyngngoh ba kim lap briew ha shnong, bym ïohi shuh mano mano ba ïaid ha shnong. Lehse ki lah ban ong ka dei ka lockdown, hynrei kam dei ka lockdown. Kane kam dei ka lockdown, kane ka dei ka por kaba u Jehoshaphat u ai order ïa ki briew ba kin mih na la ki ïing baroh, ba kin leit sha jingïaseng, sha ka temple ban shong ha khmat jong U Trai. Bad ynda kine ki nongshun ki peit, ki lyngngoh ban ïohi pynban ba kane ka jaitbynriew ka sdang ban ïa rwai, ka mih pynban ka jingïaroh ïa U Blei, ka mih pynban ka jingpyndonkam burom ïa U Blei. Kata ka dei kaban pynlyngngoh ïa u Soitan ha ka jingshisha. Ba lada ngi mane bha ïa U Blei kum ha kane ka por, ngi rwai bha, ngi shakri bha ïa U Blei ha kane ka por. Ba ki don ki briew kiba bym lah satia ïa kane, kiba pyrkhat ba kane ka por ka dei ban pynjar jar. Don lei lei kiba ynda ba ki briew ki rwai, ki mane ïa U Blei, complain pynban sha ka shnong, complain pynban ba ka pynwit ïa ki. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, kane ka dei ka por ba phin ym dei ban complain haba ki briew ki rwai ki ïaroh. Phim tip ka don ka bor haba ki briew ki ïaroh, haba ki briew ki mane ïa U Trai. Nga sngewsih ba don ki briew kiba, ngan ïathuh phi, ki wit pynban. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por ka dei ka por ngi ba ngi dei ban ïeng joit, ba dei ban rah la ka jingtem jingput, ba dei ban pynsawa jam, ka dei ka por bym dei ban shong ka jingsheptieng, ba dei ban pynbna ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Phin ïohi ka mynsiem Mammon kaba ksuid kan phet ïap haba ki briew ki nang ban rwai ban mane ïa U Trai. Bad phi ïohi ka Baibl ka ong kumne. Lada phi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Trai ka ong, ki la leit sha ka thma. Bad ki la ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei jong u ka neh junom. Phi pule na ka dkhot kaba 22 ka ong, haba ki la sdang ban rwai ban ïaroh, U Trai u la pynmih ki nongap thap pyrshah ïa ki khun Ammon, Moab bad lum Seir, ba ki la wan ïaleh ïa ka Judah bad ki la jop ïa ki. Namar ki khun Ammon bad ki Moab ki la ïeng ïaleh bad ki la shong ha lum, bad kiba shong ha lum Seir, ban pynïap bad ban pynduh noh khoit ïa ki, bad ki la ïadep ïa ka ban shong ha lum Seir. Bad haba ki la dep ïa kiba shong ha lum Seir, uwei baroh u la ïarap ban ïa pynïap paralok. Kaba mut hangne U Blei u pynlong ba para ma ki ki ïaleh, para ma ki ki don ka jingkhun, para ma ki ki don hapdeng ka thma ba ki pynïap para ma ki. Kaba mut, mut aïu kane? Ka mut ba lada nga bad ma phi ngi ïeng joit ban ïaroh ban mane ïa U Trai, ngan ïathuh ïa phi, U Blei u ong ka thma ka dei ka jong nga, U Blei un ïaleh bad un pynjah ïa kane, kan jia. Phin ïohi kane ka dei kaba nga kwah. Lada ngi nang ïa kane, phin ïohi kane kan trei kylla ïa ki briew kiba thmu ïa ka ban pynsniew ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba donkam, kane kaba nga kren ïa phi. Ïa ki jingjia ki bym poi pyrkhat ha ka jingim. Nga la kren ïa phi ba ka dei kane ka thma ka jia u Jehoshaphat ka bym poi pyrkhat. Hynrei balei ka jia kane ka thma? Ka daw ka dei ban hikai ïa ki briew ïa kine kiei kiei kiba kordor, ba kata ka dei ban weng ïa ka jingsheptieng, ban pynkhih ïa ki briew ba kin shakri ïa U Blei, ba kin tip ba ka thma kam dei ka jong ki, ka dei ka jong U Blei. Bad kaba bud nangta, kaba saw, ka dei ban hikai ïa ki briew ïa ka bor jong ka jingmane kaba shisha ïa U Blei. Ym dei to ba shu rwai kulmar, shu rwai ka iwei jingrwai shong noh, em. Kane ka dei kaba phi da mane ïa U Blei da ka dohnud baroh bad phi da pyrta jam, ong ka Baibl. Bad nangta de kaba khatduh ngan pyni ïa phi ka jingkordor na kane ka thma. Balei ka wan jia kynsan? Bad kaba mih nangne ka dei ban ïalam ïa ki briew sha ka jingjop bad sha ka jingkyrkhu. Phi ïohi hangne, U Blei u kwah ban ïalam, um kwah ïa ki briew ba kin kordit. Lada phi nang ban shakri ïa U Blei da kane ka rukom, phin ïohi ka plan jong U Blei ka dei ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop bad ban ïalam ïa ngi sha ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka jingmut. Phi lap ïa kane ka jaitbynriew, ynda ki wan sha kane ka ri khlaw, ki la khmih ha uta u paidbah, ki mut ban wan ban ïaleh thma, hynrei ynda ba ki la nang ïa kito ki lynti kiba nga pyni, ïa kiba U Blei u la pyni ïa u Jehoshaphat, ki wan ha ka jaka ba kin ïohi ka thma, ki ïohi pynban ïa ka jingjop. Ha ka jaka ba kin ïohi ka jingïap, ki ïohi pynban ïa ka jingkyrkhu. Namar phi pule nangne ka Baibl ka ong, bad haba u Jehoshaphat bad ki briew jong u ki la wan ban shim ïa ka jinglute, ki la shem hapdeng jong shibun ka spah. Ba ki met ïap ïa ka jingdeng ba kordor, ba ki la ïalaw noh na ka bynta ïalade, ba ki la kit. Bad ki la long lai sngi ba ki shim ïa ka jinglute. Ka la long kaba bun haduh katta katta, mutdur haduh lai sngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ki la ïalum lang ha ka them Beraka. Namar hangta ki la ïakyrkhu ïa U Trai. Namar ïa kata ka them la kyrteng ka them Beraka haduh kane ka sngi. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Blei u shah ïa kane ka thma. Ka plan ka jong U Blei ka dei, ym dei ba kin ïakynduh thma ba kin shah rem. Hynrei ba kin poi sha ka jaka jong ka them Beraka, ka jaka jong ka jingkyrkhu. Nga angnud mynta ka sngi ba phin sngap bha ïa kane ka jinghikai. Ba lada phi bud ïa kine ki nongrim na kane ka Baibl kaba nga kren, kan ïarap ïa phi wat ha kane ka por kaba ngi im ma ngi. Bad nga ngeit kane ka long ka jingmyntoi ïa phi ha kane ka por. To ngin ïaid lang, ngin ïa duwai. Aiti kane ka por ha U Trai. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me, A Blei. Bad da ka mynsiem kaba sngewnguh ïa me, Trai, nga ainguh ïa me namar kane ka jinghikai ka khraw ïa ka jingim jong ngi. Ka ai mynsiem, Trai, ka pynlong ïa ngi, ko Pa, ba ngin sngewthuh kein, Trai Jisu baieit, ba ka don kaei kaei kaba khraw, ko Pa, haba ki wan jia kynsan ki thma jong ka jingim. Nga duwai, A Blei, ai ba ngin ym long shock, ngin ym long kyndit, ngin ym long panic, ngin ym long nervous. Te Trai, A Blei, pynlong ïa ngi ba ngin nang ïa ka ban leh kane. Ngin tip kein, Trai, ba me long U Blei uba khraw palat ïa ka jingim jong ngi. Bad nga da khmih lynti, ko Trai, ba kane ka jinghikai kan long ka jingïarap ïa iwei pa iwei ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.